walang amday ibaning kong ubakad duto ay nganlong kung sahit peneng kabat ya kiklur ngarukum ju bat pingan yai don ngawan haka jing im jong phi kapor bidang persangklet ya i pi pat pi wan ha jing im jong a haka porba ngadang wat ya phi kumba pi yanga ne dei bangas no tu bakla ngakwa bandon sirta bat pi bangan yo ban ai jing i ja pi wat kili balai ngayo i ka berthei ba phim yo i hang takat no phi i janga dei ka berthei ka jing mudur jonga